Saus ngi menshua ngi labu ya kesur jong pai ba ngi lashna nagbanta kesur jong pai ba ya ke jingra jong pai ba spang ka election jong snam arachar arpeu pra kamanwan manu kamut manu basngau tanat ban Pynlong CM yanu ka party ya kanu ka party te ngi labu kum ka voting system hakane ka video te kane ka video ngi upload ya ka saus ngi menshua bat bun ki parlok ki ba vote ru ki ba bu ya kerteng jong ki party jong ki bat ya ki kertong ki bagi sngau tanat po comment section bat ngi ladep khenya ki vote te na pedeng kita ki vote te ka VP kalayo khambun ki votes bat ka VPP kayo haka kepenengkong bat kala job haka ne ka vote ya kanu tali ki vote ka VPP ka penlem ya gini ki party ngan sai thu ipi den kumta ka penengkong in pe shwa ya ki reply jong kat tu kat ne ki parlok haka ne ka video ko pi yo yang ne ka ping upload saus ngi men shwa snga ba pe ya do pakut ka ne ka video kenapa pin yo tip ke ka sur jong pai ba ka bagi komen hang ne bat don ki ba komen hang ne baro ar party langia bat don be komen hang ne ha IND ka IND kamut ke ayu kata ngam sang tu te hang ne pat don ki be komen te hang ne pat don ki be komen ba deng do kamut ban I vote ya ba deng do ban hang ne pat don ki ba komen ke no pra nyala phet no ban don ki komen hang ne kinu ki party ki ba yo ban long CM ru ngange baro ru kimler kin penmi shibun jait ke jing ye yangi ka jella ne kimla ban le ke ya ka jing don kam jong ka jella hanre dang shula ka NPP ba baro kita anda ru kin shayo ban shar kiru kia bam sap hi manu ta ne kata ubam don ka jingmun bam sap hanre kita tangka jing bisni namar kita kim yo ban shar we need to help and job and work only NPP inde shakwe pat ka comment kita kumne phi ki khasi te biang hi ngi pat ki jaintia phi ai pra yangi dau ba phi sup diang ma phi om da uba ki pait ba ki chet om poi shanu ru ba don ki ba comment kumne bha persang no ya ba shanbor sulai ngatharai dangla ma i ban yakine baro it's your choice te hangne dang bun bha comment la dang le ban pule te kan simpor khamslim yangi te ngan pun pau khamploy phi hangne manu ba yo kanu tali ki put mo ka benang kong ka VPP ka yo ya ka vote chispa khat sautli ki vote na pedeng kine baro bat ka BJP pat ka yo tang kawe ka vote ka Congress pat ka yo tang kawe ka NP ka yo ar pewetli ki votes na pedeng kine baro te ladingi yo ladingi page ya kine baro ki response jong ke page ba te la tikna hi ba house name arachar po pra ka VPP ka yo ya ka chance ban shna ya ka sarkar la jong